ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ki breu ki badan jingduna haka bori yo I jong ki khmat haka ni ka jilla Meghalaya haka khat santrik banai risau arajar arpuway kila rakhi ya ka World White Cane Day arajar khatsan da ka penlong ya ka jinyai drali ka balasdang namadan malki Shillong bat penkut pat hadu pelau jong ka All Saints ka badan ha IGP Shillong Yagani ke jingjai drali le penlong de ke kinhon ye kabala tip kerteng kum ke Blind Lead Trust de ke be trailang bat ke Meghalaya Liberation Association of Visually Impaired hapo ke jingyalam jong co-founder jong ke Blind Lead Trust uba Jitendra Dekhar kani ke jingjai rally hagani ke sngi kalong ban pensngo tho shiki pajba nongsong snong ke jilla bakin burom ye ki breu ki ba matla habaki ya hasurok Bad halenti hasengking namar ba udeng do li ubajura hakakti ulong kum ki khmat bakdo hakapor bakiya lenti ban lait shane shatai ngi pen kre nam ta ka sngi kerpang jong uni udeng do le jongi ki uni udeng do le jongi udai uba kerpang hadu kata-kata nam ta jong baro jong ki wisli emper namar ba uni ulong kum tau khmat jongi habangi ya habangi yeng ladang iya ceki school, ceki college, hospital, nang ta ceki kam ki jam kamai kaji jongi, ni penun kam daun ni, habang iyo ban bad daun ni ngiyak lenti kelong isngu sengai. Tekat day na kata kadau ba ka jing celebrate jongi hakani ka khatsan terik jong u risau, kedai ka baru hi ka perthai la itu ba kene kedai ka sngi kerpang jong ni udeng du le jongi uba barok ka perthai kala itu yata udeng du le jongi bade ba penon kam namta jongi ki bri badon jing dunat khot met haki khmat te deina kata kada ba une ulong uperlok ubajan tam jongi bayarap yengi hakayat ke yeng haka tre ka kata sakno no bita ke jing don kam jongi habai de ber kayat ke yeng kalong ba une udeng du le bayalam yengi keleng ki jing don kam jongi deina kata kada ba ngi pediang borom ngi celebrate ye u komuta u kumta ukmat jongi ban yalam lenti lene kumta perlok jongi kajing kipun ha ki benta ni kumba ki wei hi ki breu ki her arsut le se laisut kumba kajing hi kibon namar mangi lada ki breu ki babon balangkin her arsut ni la her sausut lalong double namar balai balada ki breu ki chem jingjar ye ka benta ngila jingjar double Arsha namar balai ni wat hapor ba mo ladangi phai sakne ka COVID-19 ba ong no hakine ki poru le se ka bangi tip kalong ke jinjar jong ki breu ba yo kam jam ru ka ki jingarap ki ba phero don ba kam poitikna ba kam kimyo re ka kabon hi ki bangi ngi chu keli ngi ler so siong ba kimyo ar kejing yarap khamtam se ki thainong kondong te kejing ka ba kai ka bangi kendo man kas ngi kelong habangi ya habangi yeng khamtam kelong ki breu jongi ba ki breu jongi kilong ki don ki driver ni ki breu ki bam le salia wat ban teng mo ban kick yo ni kum turu habangi ya surok ketu kelong kedi ka ka ba persya ya kai kejing sungu cumi namar bali kelong ba ki lapen confusing abang idang yai kumtu subuh perkat mapi dang yai kumtu wan beri askin jat kumtu tadi lalong ka khmat ada di sumedor mo kata kalong ka bam lak ban pediang bat kidon ki driver ki balik bam saliaru ondang yai surak kumtu ki nalor ki yo ba yo ni ken jongi kumtu na jrom telak kedia telak kedia ni ken jongi tengi namar ni khmat perkat mapi dam nom beri ba ladau nun sapen un temak ka khmat kumnun ya lenti Tekalong ba kai ba ngi kwak ba yaki drivers dan yaki traffic dan yaki driver bus ba kin sengu ba ban yatrelang ban ngi long ba jong ni ken ba udai ba pelong ngi bangin long kita ki ba lai loy hakayai kayeng ne ki chakino ki chaka ki bangi kwak ban poi habai de bat kato ka jingarap na sarkar ta kad hadu menta ngim pat yok no jingarap ta wat lada habai de bat kene program ngi la le pha yaki sti saki leader politician bani rap leming habai di program hendrai kam don adu kad menta kam don ka
Cingarap kain. Kila approach ya ka. Ngala approach ngalek nya queue state support secretariat ngalek bu office baik. Miswa la pha da poster dan plan dan iyo. Tarai kum ki egi jingerap ke ba. Kai bai dei be kene kai ki jingerap ke bang ipan ke dei ba ngipan ni ke financial. Namar ngi kum ki seng ki badang rit ngimla ban penbiang penbiang ni program don kam ya ki babon ki jing don kam ban thet yo ken ban thet yo mas ban thet ya kita ki ban siu ke bai sound system siu bai hall siu ya ki ki jing don kam ki ba miscellaneous ki badon kam ka bam ka di kumta dalam Fiklem yo. Ni haban siru ya wadia ka bai kali ya ki pelok jongi bawan participate mata kasngi namar balai babon hi ki bru jongi kimdon ya ka kam ya ka jam dan re habadon program kumne kumno kini bisa banwan saka ayu tengi hapan siu Kat nungot pi ya don hakane ka association. kat kumba piong haka association jongi ke jongi ke deka trust deka organization ke ba ngi mensua kat kum merdu pesua bay register ngi don nyongut dan re lak khlat no way tengi sa sementara sandriu kat kum balong mentah ya kaban hadin la dai ba tip ya kata hoi dai jong kesalah barok ko bay indai re ba tang jongno nong ta ke bingi celebrate bay barok khoi dan suang no long ba ngimla ban siu bay kalilut yaki participate jongi ta ha ka jo ka poru ba ka DC kam sya yang ban palat ya ka sap hengut ki participate te hendrai te ta kadau ngi persang ban penbiangkat balak hapok jong kata ka sap hengut te hendrai kawai dengan asu suntenat ban aku blairu ya ki bapli ki nong songyau ki bai kersan ingi bas niang saka organisation jongi badai long ba jing kersan ke jongki ba ngiru ngilak ban ya pelong ya keneka program bam ta kasngi bat ki don ru ki kat nengut ru ki na ki we ru ki ba ya rap saka kat ke baki lai saka seng jongi ban pelong ya keneka program bat lada long ba jong ka mlawi long ba BLT ru kata ngi trelang ha ka jongi senrop kini ki basau bon sen hi kim ngilaang ki pe ngi ki dai ki breu ki bam yo i te ngi kat kum ki ba ngi tip ba kim jus de ban siu bai kali te don ki bas ngotho kim sim don ru ki bam ki ba don ki ba ngotho kim sim rangamud ong te don ki bam ngotho pade ki ong bai ba em ba dei ban siu bai te ki ba bon hi long kim klem pen siu ra long kumta de kitu ki bos private ki ai te kitu ki sim hi lada ki sim bai hi kumto bon ka ki sim hi kat kum kador kalong bai hi kat kum ka jaka nano jaka ngelek chano jaka habangi phai sakata kalong ba ngi sisa ngi halada ka ngi kren haka jela ka jongi kalong sisa ka ba ngimla su bantang mon mundur teng namar ba ki babun hi ki breu ki chongi ka bangi tip ilong de ki breu ki bandan kam dan jam ki de ki ala de phi phai saka jing puli jing thiru le kidang bon ki bajung na te hoi le se ka kum ka kedon ki katto kat ni teli ki jing ki school ki ba jing kai nam ta jongi ki don junar khatmet re ki ro bapli le se kim blak ban penbiang kat kum ka jing don kam jungi namar ba ngi menta kmo ong pi ba sapang kini ki teknologi ba hadu mental se hajla jongi kamdon kano ka kata ka institute lene ka organization ka bala ban I free training re tang mangi ka blind lead ka bathmu ban le ya kata ba ngidon ka jingkermen ba ngin trash tom wanra ya ka way kata ka jaka training nam ta jong ba ro ki berbadon jing dunat khot merek khmat ngi ka BLT ngi fokus bai tang para mangi ya ki bom yo i ten re ngi nunra ya kita ki center training ke balak ban provide free of cost kenaman long equal opportunity kaya ka jing nyau ben hi te kan ka babon hi ngilak ban ong ba kadang don hi te kidon pat ki baburom lada ngi menta lada ngi lek sarkar ban lek ban apil kano ke banta ta manwan hang tu te kilak ban pediang kinam khang ra ka jing khang tang ba ka proses pada kalang kumbakim khin snap hi long kata ka ke baka nga experience kum tahu
nong elam jong nega seng ba ngi sei lap ya kata ba kebun hi ba kim kain snap kalong nengi persang ban ai kano ka jing ai jing mut le persang ban ai kano ka ba jing bit khnang ban bit ban biang mo nam ta jongi ba kanlong very accessible nam ta jongi visually impaired tenre ladangi phai sa kataru hajla mi khalia jongi kadang duna ba lada village chaki we ki jaka ki balong kum se Bangalore rules na ta ki we Chennai let's say chatu ki jaka ki long ki ba best ba ki jaka ki balong accessible bat ka imlang salang ru ka buram ba ka ej ba ya ki pribron ji dunar khatmet tang yang ki visually impaired kai kuma phiu ya ka jinglong jingman ya ka jing trekam ka jong ke ki paralok ki be ki jong ki ba ki bomla ban ki ba don jing tuna khotmet ki ba de ni khmat ki jong ki but yo habang ngap habang ya kren mat ki yo snow ya ka jing sitom ki jong ki namar ka jing bom yarap ka jing bom phai khmat jong ki breu simet ki ba don ki ba kot ki ba yo ki ba en nata jong ki balang nata kamtam naga portion sha naga district naga state ke jongiru ba ki la prashang ka bala ba next camp ai ba naga sngi kan long ka awareness nam ta jopi ba ba kitu baro ki ba yo ken tip ba ki don kam ya ke naga jingara te kumba ba general o ma ke naga sin ke naga sin ba kong ka ba rakhi ya ke white ke naga wall white ken day pada isi cakap ni kalau sedang Islam pak nudus nem si jantai sepak ndrup sah
USA lengba do President Lyndon B Johnson. But kini haikin kelas tanggal Oktober kat santri kat kendai sepaan rupsa dau President Lyndon B Johnson. But menu balap pat ini haikin kenapa pentip pen atau James Biggs jongga Bristol habilan long bau lalap ini haikin haga sem sejar kendai sepaan puai. But balai bau lap ini haikin kelomba hadin ke jing accident umla suban lechin sai ka khata yi khmat bau habat du dingdu bau dingdu long de giding ro rong dum rong yong umyo i but dei marta ba ya sini sitai u ai no de rong balik nang ba ki brew kin yo i ya u bau de bomla bau de bomla bon i but marta kumba ba chitin ral om ba de identity la ni long kum tam nong yalam but ba ki brew ba ki yo i ba bat ni white cane ba ki brew kin tip ba ki ni ki don ki de ba don ching tu na ha ga khmat ke jongki but uni white cane jisha ulong badon kamadu kata but uni nam ta jongpi ulong kadat jong ga jing lai lut lane symbol of freedom namar ba hagi por ki bala det le se habdon menur menu banya tin yo phi ba phile habdon ba ong ba kine ki step kine ki mau kine ki tleu ki sa but kine ki surok kine ki taki kunro bat koi baro andre hadin ba phila nang bahan penul kami ni white cane long ba phila yo ke jing lai lut pat ka tai jing lai lut ke long ba phila ban yai no marwei menu phi shania aki brew banya tin banya lam ya phi re menta phila long independence phila ban le hi leng ba ni ding du ha ba phitmu ban le don kam shini setai bat menu ban yai marwei phiting na mario lumbu pi no yo tungku yo no yo wan ki kali yo wan ki ne kita yo kum kum ha remta phila don ke ji seni abala la da le nam le su na mar ngala don une wakin ne ting du ubali pa na mar kata na phi ki pre don ji du na khmat une wakin mo irakhe ke ne sni ulong ko we ke banta ka khrau e nam ta jong phi I we baro pa na mar kata ka ba ngi so ban don kam ta ka long ke jingarap ki ba pher ba so ban ai ngu ba ti pa ble e jeng I kumju but khantam I jia kren office ngi ba parlok ru let's say I come kerpang ya phi ke jing stan ma don up deng ju phi ki ni ki bla puli ya ki graduate I don I we ba nang ni laban thai me tip mari pat join phi tip tai lek ME political science tar ba matla na du badang Jerusalem imu issue pan ni sai lek pan ai jingarap I bat kum ta ter bon ki jaka ki bang lek pan ai jingarap pat khantam haga BLT yang ba jitendra la bon se ni ju lek ju ai kini ki bangi ngi la pan ai na kaliang no Bible Society pat ki ai ki bangi ngi don kam hoi na kaliang ga blind literacy la persang ban apply si ka sarkar pan wat jingarap na social welfare pan na kwe ki banta na ki rirong ba na ki nong yalam nong sinsar sarkar jongi re hadu menta ki pat yo kenu ki jingarap de ngech kan balang ba ni sni bagi brew ki yo I lengba kini ki media la regelong kot kebor television na YouTube ru bagi yo I plan ki don ki bakum kini ki ba don kami ke jingera ki ba don kami ke na kam ta ga jingem ke chongki